Nangta ka thymmei jong ka jingjied. U Blei u la jied ïa nga bad ïa phi ki bangeit katba kum ka jingtip lypa jong U Blei. Ani kata ka jingtip lypa. Wow. Ka khia tho ba. Ka subject jong ka jingtip lypa jong U Blei. Te ngin ïa phai khyndiat ha bynta kata ka foreknowledge ka jong U Blei lane ka subject jong ka jingtip lypa. Haba ka dei shaphang jong ka jingtip lypa lane ka jingjied ka jong U Blei katkum ka jingtip lypa jong U Blei, ngin tip ïa kane kawei. Ka jingtip lypa jong U Blei kam mut kein ba U Blei kein, U Blei u la tip shuwa ka por ba ngi kein ngin rai lane ngin pdiang ïa kiba ngin ngeit ha U Jisu. Kam mut ïa kata, kam mut ba, oh, U Blei u la dep ïohi, oh, ani ksai i kong Babilon, i kong Babilon in sa pdiang ïa nga ha kata ka sngi, ïa u khun jong nga ha kata ka sngi. Ngan jied ïa, em, ym pynshong nongrim ha kata. Lada U Blei, lada ka long kumta, lada ka long ba U Blei u pynshong nongrim ha ka rai jong nga jong phi, kata ka mut kane ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei kaba ong ka jingpynim ka wan na U Trai, ka long kaba bakla. Dei U Trai ba shim ïa ka rai ban pynim ïa nga bad ïa phi. Kam don ruh ka jinghikai na ka ktien jong U Blei kaba ong kein ba U Blei la dep ïohi lypa ba phin sa ngeit, namar kata un sa jied ïa phi, em. Lymda kumta ka rai jong ngi ka kham halor ban ïa ka rai jong U Blei, namar hap shaniah ha ka rai jong ngi te. Kam mut kumta, hynrei ka mut kumno? Ka mut kane. Ka mut ba U Blei kein u la plan ha shuwa katba kum ka jingai ei jong u, katba kum ka jingsngewbha ka mon jong u, katba kum ka jingthmu jong u, ym katba kum ka jingpeit bniah ïa ki jingleh jong ngi ïa U Khrist, ngi leh kumno, ngi respond kumno ïa U Khrist. Ym peit hangta. Peit katba kum kata ka jingthmu ka jingai ei jong u. Ha kano ka rukom nga ruh nga shem jingeh batai. Nga shu ong kumne, sa leit kylli na U Blei. Lane la phi kwah ban sngewthuh janai ïa kata ka kyntien, leit long Blei shuwa phin sa sngewthuh ïa jingpyrkhat jong U Blei. Hynrei ngi tip ba lano lano ngin ym lah ban long Blei ma ngi. Lada la poi sha bneng ruh em, ngin ym long Blei hi ruh. Ngin kylla long jingthaw beit, bad U Blei long nongthaw beit, bad shaduh bymjukut ngin ïai long jingthaw beit. Ïaroh U Trai ba ngi ïoh pat ïa kaba ngi study ïa u pat, ynda la poi hangtei ruh kumjuh. Kam kut ïa ka study shaphang jong U Blei. Kam kut shaphang jong ka jingmaïan jong ka jinglong jong U Blei ynda la poi ha bneng. Te mynne ka daw kein nga kwah ban poi kloi shatei mynne, ani nga kwah ban tip bha ïa U Blei long ba kumno. Nga kwah ban tip ïa ka jingthmu jong U Blei. Eh bha kane. Hynrei kumba ong Warren Wiersbe kein, u ong kumne, ka jinghikai shaphang jong ka jingtip lypa jong U Blei ka long kaba eh ïa kaba ngi ngin batai, hynrei ngi lah enjoy. Phi lah kmen ba U Blei ïa nga la jied. Phi lah ban kylli pat, ei, kumno U Blei u jied ïa nga? Kumno ngan pynthikna U Blei u la jied ïa nga? Kylli ïa kane ka jingkylli. Phi la pdiang ne em ïa U Jisu ha ka jingim jong phi? Lada hooid, you are on the list. Lada em, te phi hap pyrkhat bha. Phin leh kumno ïa une U Jisu kane ba phi ïohsngew mynta? Te na pdeng ki mynsiem lehse hangne ki bym pat sngewthikna ba U Blei u la jied ïa ki. Kane ka dei ka por, kane ka dei ka sngi kaba phin ong kein, ko Kynrad, wan shong ha dohnud jong nga, namar nga ngeit ba me long nongpynim jong nga. Leh kumta, ka mut ka jingpynim ka la wan ha jingkhang ka dohnud jong phi.